Kane kan long ka club kaba biang na bynta jong u Neymar. Te paralok, ngi pdiang sngewbha sa shisien ïa phi kiba peit ïa kine ki video ha kane ka channel ka jong ngi, bad ngi ai kyrpad ïa phi ba phin ïai kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te u Neymar uba long u player uba paw bha ha kine ki por, bad u long ruh u player jong ka ri Brazil, bad mynta u don bad ka club PSG. Te u Rivaldo u ong ïa u Neymar, lada u ïehnoh ïa ka club PSG ha kaba kut jong kane ka samoi. Te u ai jingmut ïa u Neymar ba ka club kaba biang tam na bynta jong u, pyndep ïa ka jingthrang jong u baroh, ka dei ka club Manchester City. Ka dei ka club kaba biang na bynta jong u Neymar. Te ngin ïa peit ïa ka jingkren jong u Rivaldo katkum ki report.